Ki kun samla jong ki pai riu ngai Katolik jong ka Mairang Paris. Menta ka sengi ka khandai tarik kilami syakman. Ban syat lek kemen hadin bela pengkut no ya ka jing lek niam Paskha ka badai ka jing rakhe ya ka jing mi pat jong ukris Jisu na ka jing yam. Ha ka no pai sengi hadin ba kilayo pediang ya ki jing kerku. Ki kun samla ki rang kan sai bat ki thai samla rengkat ki hep ki barit. Ki lami syakmat ban penlong ya ke jing lek kemen da ke jing syat bat kiriam tenrai ukasi khara bat kene ke jing syat tenrai bat ke jing lek kemen da kene kerukom kapen ken mawingi bawat la ngidon ha kanu ke jing ngej ken hun balang henrei ngim dei ban klet bangidei ukasi namar ke jingwan jong Jisu syam lawan ban penduk pendam henrei uwan ban penjanai.
เ
Thank you.